viewers, para wanget ngai ku blai fi season 4 ka kerteng ka wathiam tam jong Jesus Christ na priam subhai fi ne step of in shashko de tin jong blai ka jingkran jong am tak step ka dai ka topic ka bang ai ka jinglong trash nong jungi habeneng ka khendau ka yeng shang basa fi de snap ha ka jinglong trash nong jungi ka long habeneng ka ni ka yeng kani ka khendau ka bangsa ka long tang ka yeng shang basa tungin yelet tanga naka shitiu Paul sa Philippi ka nong ka balai ka khat ka ba arho ki kentin ki ang ki bang kumni namar kata ka jinglong trash nong jungi ka long habeneng nang taru nia ap khmi lenti yaw nong penem u Jesus Christ u ba utrai shiti shaki Philippi kal nong ka balai ka ba arho u apostol Paul u banjor hai ni hakini kentin pi ka pan pa bala dangi la nget si sha ho Jesus Christ la dangi la long si sha kita ki khun jong blai kita ki baka jinget jungi ka long ka ba sha Jesus Christ na ong fi ka jinglong trash nong jungi na ong fi wa lang i em na ka ne khandau anong fi kam dei sho ka ne ka parthai ho kini ka parthai ka bing shong ni dan bleu ai kini ka khandau bing shong re ni mam im jingnam sa ni re kat bagi nak im kini ka parthai kalau fi ka jinglong trash nong jungi pat kumbau pol wang kalong happening fi teng ni lak ban keliu ni kumnu ka takala ban long kan teng kibri gila ban keli kumno kala ban long haba fide o citizen jong ka no ka rimo ko bangi long ka citizen jong kari India ban ni shong haka state Meghalaya bat kumanga shong hasilong kumno kala ban long ta anong ni fi ladang gila mat shau Jesus Christ ladang gila mat dia kata ka jinget ka bashisha ho Jesus Christ ngin sama so tu shai ya ka ba wa apostol Paul ba ni kani ka jingkran jong apostol Paul kamlong tang ka theory lani ka ba syukran lani ka kani ka poru ya ka ba ngakran ni fi menta mga hikai fi menta kam sulong tang ka theory hangaru andre ya ka ba kadang long bat kayai long tingan bu yang ka jingkli menta kalau kumno kata kalak ban long tengin yelet yang nak tin jong blai upol haka shitish ni nong koren kal nong abasan kat khat ka ban yau ong ni wa namar niat da ka jinget om da ka jinget pi ka jingem kristan kare kata ka ba da ka jinget mong fin kali na pinong filai ka banan panong ngampat yu ka banan lakini kemat makenjam sim ngampat ka banan Rengi kum Kristan, mga kum Kristan, mangilang barok niya nakajingan. Bat ni dan niya kita kikmat ki makenjaman sim. Habang niya nakajingan kamut ba ni syia belai ni, ndai bang syia kabret niya ni hap spok tliu kamut entang. Haba fida ni kini kikmat jong kando fi saudam sabkut fi. Fim syia dia rumah tet ban hap tliu. Kumjo kata ka jinget ru kamdai ka blind faith ya fi smutu ya sungai hari kata ka jinget ya fi kadang di khmat ke ban kenjaman sim ka ba fi experience ya kata ka beneng ka ba fi experience da ka ba kenjaman sim fi lagi khmat ba kenjaman sim ya kata ka beneng wat fi long kinong song sinong ba nilong kinong song sinong jo ka beneng kawai ka kwa panong ba lada ka jinget jungi kalong tangta na kirim yak sintor bun sin kibri o makali ang filanget yo Jesus Christ yo hawa ngilanget yo Jesus Christ handrai ndalet kam deeper ndalet kam jeliu kam dan sisa ta ka jinget ka badai ka kong tin jong le ka jinget ka wasulang tang na kisintor handrai
Kemudian sisa kata kabana kerja mensim pi. Kai kabang yang day baru belai kadai kabang kerja mensim. Kakti jong belai ko ang ba kita ba money you belai kin money how mensim. Bat kajing sisa kadang kakti jong belai ba mensim pensyai kan kakti jong belai. Padahal tak ni kamlang tak teori kabang syukran belai kalau ka experience ka joy ka jingkeman. Habanan kadang ka jingkeman ka bakram. Kaba mentang yang palak ban experience lot nang fi rai haba wat la haba ni syong kan ka pertai ni dan ya kan ga yeng syong basa ka balam ka mat jungi ha da ka mat ni nang yes kendu i kita gi jing e da kan ni ka mat ni nang kendu jing e ni nang snow gi jing pang ni snow rai haba ka ba kenja man sim jungi ka ba kenja man sim jungi haba ka dan haba nang how Jesus Christ nang wala haba dang kita gi jing e ki bang ye kendu kan ka jing kemen dai kata ka ba ong ba nilong kinong syong sinong jang ka pedang ubri ubarang long tang unong syong sinong jang ka perthai ha pedang ke jing e u khnyong u ut anong fi bat dan ka jingkerman rai ubri ubash bala pendak do mensim khut bala ma chi shayu Jesus Christ ha pedang kini ke jing e anong fi udan ka jingkerman habenang ba ut sat her bo yo let no syatan bo like no kan ngam tong ini polis syuk na fitin jong blai barang fi kumno ba ngilong tinong syok sinong habenang man pensya syuk kumno ba ngiyo kita ki jingker khu ki ba habenang tong ini let ba ngana ka city Paul sinong Ephesus kalau nang ka bani kong tak ka balai bat ka basa upol hamni ukuran yang kibal angat ukam kran yang kini kibriu ki bang padan ka jingat no figari ban no ka bashisha ni haban examen yaldi ladang dan syalangi haban yet yaldi hatu ni haban tenju ladang dan shisha ne ka jingat ka bashisha ne ka dai ka bang isupla girmiak sintur tu gini yalet naka city upol chi Ephesus kalau nama bani kong tak ka balai bat ka basa pol wang ni wang lom balakar khu ya ublai baru kupa u Jesus Christ ubau try jungi ubala kerku yangi daki jingkerku bakan jaman sim baro haki jaka beneng ki jingkerku ki bakan jaman sim haki jaka beneng ha u Christ omdai tang hi ke jaka beneng ha u Christ nang fi kan kamu lajit ini ha u menba empat pensyong nang rem ya ka pertai kenang bangin long ki ba khu bat ki ba klam jingduna khmat jungu ha ka jingi kamot ba ublai ukar khu yang ni haki jaka benang bat hau Christ Yesu kadang ka jingrai ko ong oh hau Christ kalong ka benang ho haka habengi dan ye Christ Yesu man fi habengi la mat shay ni Jesus Christ marang fi ura ini syaki jaka benang kumno la ra ini syaki jaka benang kumno ngin let syaki jaka benang bagi dang dan ikini ki khmat do ikini ka kti ikini ka mat ka bagi dan manong fi kumno ngin dei haba manong fi bala pendap ini do mensim baku dei mensim baku ken ubara ini syaki jaka benang ngimla ban let dan do namar ong fi mani ublei ulong mensim bau tahu bang mani u dia bang mani hau mensim ka jing shisha ngimla ban syakri blai ngimla ban long ki citizens jong kata ka benang nani kita ginong syong syong ya ka benang ladang yang padan yo mensim hu pai kan pen fi upol me uban biang lemba ka city syaki Ephesus kal nong ka ba khat ka ban grey wat nyo wong no ban ulah penmi yang ngi lambat bat ulah pensyong yang ilang bat haki jaka benang ha u Christ Yesu ba unyo peni hakirta kiban sawan ya kata ka jingkan rai ka jing ai jungu ha ka jing les bon syangi ha u Christ Yesu kumno la penmi pat yo Christ Yesu na kibaya la penmi pat ba blek ka ti jong blek om ba fi hak banget ba blek la penmi pat yo Jesus Christ na kibaya kumno penmi pat penmi yo mensim ko bat habangiat Paul wang kabangiat daw mensim ginang pendap ya ka jingkwa jo ka do
ladang iya ho men sim ladang idap do men sim ko ko non fin sa experience ya kata ka bejinget ka bashisha ka bo men sim ko ura yang show Jesus Christ klam men sim ko ko non dan ministry non dan ye wadu Jesus Christ la pendap yu do men sim ko ule ya ka ministry da ka bor jo men sim ko mana ha bangi dap do men sim ko na baru blay men sim ko ura yang isya ki jakam nang habo Jesus Christ dan pad habura tangan ong fi habangia do men sim ko ni pendap yang ga jingkwa jakado ni terang ne ga jingko pad haba o men sim ko dan ni udap ni unyara bangi ban habangi ki men step ro ga jingmo jing perkhat jungi ngan ong fi kanum long hang ne khandau ha ni syong ni khandau ha ni ga ye khandau hakani ka mat kadang khandau kata ka men sim jungi ka syam ka mat harai kata ka men sim jungi habala tri habala dan kata ka jingat sya ka ba yai ne am ka jingat ka ba men nen na ka ba men non re ka ba yai long kan penlong ini habangi kirang step ngiyet shwai ka khamat jong Jesus Christ habangi yet sya khamat jong Jesus Christ na am fi men sim ku ra ini sya benang Hau Jesus Christ sudah dapat dono jungi ura ini sya kajak asyam jungu bo dan habenan. Jesus Christ udap ya baru udap ya habenan udap ya kan kendau ndau syam kaman jong pa. Habangilat awan sim jong ble pen kendet ni ba ni terang. Ni kiem step ni perkhat sywa kan fi. Ya kai ga jong petai bre kumno ban yo ban pesau bhan yo ble. Kumno ban yo ban pesau bhan Jesus Christ kumno ban yo ya keren ba kumno ban experience ban mahat shisha kata ka benang ladang ila mat shisha kata ka nginung penlong ya ka khandau ka yin shong ne nginung penlong important tan kan ka yin ya kan ka khandau handrai nginang ye san kata ka jinglong sim ban pengini shong walang idan ni ngindan kata ka jaka benang pengini pulia shishu anong fi naka shiti shi nong koren kal nong basan kal nong ban ka shiti ba ka ba hinong koren ka ba ka shiti jong pol shi nong koren kal nong basan khat ka ba ningkong hadu ka ba pra mini puli tin jong ble ka ba koren kal nong basan khat ba ningkong hadu ka pra to ka khtin ba ni namar ni tips kam balada en lead no ya ka yeng jong ni kabah khandau kani ka yeng trap kan nidan ka jingtai na ublai ka yeng ka bala thau bam da kikti ka bam jukut haki benang nama shisha ni ot sat hakani bangi de kwa hir ban pen phong halor da ka yeng shong ne jongi ka bana benang ba bala pen phong yengi kumta an am syam yengi ke balam khoi namarngi ibadan hakani ka yeng trap ni ot sat bala penket kya yangi nabangi kwa ban lot no nabangi kwa ban lot no yaka henry ban yo phang pen phang halor bakum ta nyo ngut no yakani ka bayap da ka jingim tikum ta tiutaw bala penbet yangi syakani ka juhi long ublay bala airu hangi yaka senjat uba umen sim hi sangap ai ublay ai umen sim ka senjat uba umen sim hi khat ka ban ri namar kata habangi sngo shlur halakas ni bangi tep bakat bangi dang syong hakani ka mat jongi hakani ka mat ni ya syong khlat no try namar ni ya da ka jingat da ka jingyo i ka ba phra om tingi sngo shlur kan bangi kham sngo bha ban let no nakani ka mat bat banyo syong ne bat try khat ka ba khandai ban puli nabakum taru niale tenge no banlong ki bapet smo bha u langya shongsa hakani laning yale no sapa wong bada umen sim ni wong bau tau men sim hi ula long ka senjat ni wong hang ni apostol Paul wong ba walangi dan hakani ka yeng trap ka balong ka khandau kani ka mat jungi ka long khandau ini ki yeng shong basa jungi baro ki long tang sipor hanreng ni dakwa hir hatu para banget fidan mo ngidan mo ya kani gajing ni haban kali simat ni terang mo hir banyak kendu Jesus Christ
haba ngilek syaka jing duai how to ni terang no mo ba bangin light no nakani kangat ketin jong blek ong no pek ngan ban biang ni nama shisha ni ut sat pek khat ka ba ro nama shisha ni ut sat hakani bangi da kwa her ban pen phong halor da ka yeng shong ne jongi ka bana bana ong fi ikini gi mat bu pot jongi sa pen phong no gi mat di badan burau hanrei kat bangi dang dan kani ka perthai ladang yele ministry ne yele yalap Hebrew ne ngile kano habangi dang dan ni ka perthai ni terang her mo yo Jesus Christ ni terang her mo ba kumbo po bang ba to be absent from this world ni bangin umdan syo ni ka perthai bangin ya kendu Jesus Paul bang ban em yang halong kures nrai banyak ka jing mentoy adung idan mo ka jing kerman ka bangin dalet no na ka perthai ngin salat syam nang idan mo ka assurance no ngam nangin na kali menta hatu fila dan ka assurance of salvation fidan mo katakan kajik ngop scam kajik penyem Jesus Christ ladang idang daw nong para banget ni hapan check bem yang kajong kajik yem harang banget basisha nong baladan bo Jesus Christ udan kajik ngop scam banda lead no e kanila mat jangu nong fi on salet men syam bo Jesus Christ udan kata kajik kerman udan kata kajik scam bad yai pen khoi yel di na kasni ketin jong blek ong taw bo badan kajik kerman open khoi yel di na kasni upol we thu rong ne wong ne wong nabakum taru ngele tenge no banlong ki bapen sobha e yu langi syong sa lani ngele no namar kadai bat penyang ni baro akhmat ka jing syong bishar kures bawai unyok priang haladi kita ki ai ru balale akamat jong kan bakum kita bawlale labhan sni kan fi hatungi terang mo ya ka jing kho jong blek kumbo pol kuran ne na shiti shi afsas no bani kau ba sawang bangin long ki ba khut klem tho bria nong fi blajit ni sta ki jingle ba blong ba khut klem tho bria ban pan yang ni mat jong Jesus Christ hatungi terang mo ka jing kho hatungi terang mo ban pen so ba Jesus Christ hatung kan ni abangi ki nak sta ni kemen mo ban ya syam yu ladang idan kata ka jing terang nong fi ni im haka plain am jaka perthai handrai haki jaka benen walang idan kan ni kamat bring enjoy ya kita ki spiritual blessings heavenly blessings ki badan ki bahaki jaka benang hau Jesus Christ mangi terang banang pen khu ini na kasni ni terang ban ko ngo yo Jesus Christ ka yo le ni terang bagi wair kin yo even mat yo ni ka jik pediam am ta mangi asmo pun yel di hari ni da terang ro bagi wair kin mat ni dang ta daw ni pen priang ka gospel am tang ka basule ko am tang basule tang dat ba ngale ni ka gospel tang pendat ko dan ni ba am kadan ka jingya sengelam mahap pen kre tambah dak kom regi dan mo compassion kata orang turai bang turang begini gimen sim gini op ban in turai bang yalap ya gospel namar bakal amat bami melong babha bami turai malara yang asyik jaka brek bang ada kuat ban petip ini ka gospel ada kuat ban yalap ya king kedua makin one show Jesus Christ makin mat ya ka jinget bang shisha makin ya ka jinget makin mat ya ka jaka brek wat laki dak show pertai oh hallelujah baka jing halap gospel kanum sulong tang dikini kishintor baka de jing mani jongi kanum sulong tang diki lips bagi sulet tang dak bukom basu penbor mano balet yalap gospel basu penbor hanrei baka dah terang dik na wifi baka dah terang dik baki brio kinyo syani ga jak mana oh ga jak ka benang na wifi haki jak ka benang kalau baka kamen wala kan ga do ka sita mana wifi rei haba kamen sim kamen haba kamen sim jongi gadan haka yeng syong jong blai namar ngim lam shu kinong syong sinong jong ni perthai ni dan kata ka jing kerman bangin dalat no banda lek no kan ni sai syam of Jesus Christ tu para banget min yet ya lebih nadu ka dok no in pentamai ni jingim how to ka jing syania jong fi ka kamen kan ka do ka spa ka pau ba fi spa it pau ba fi enjoy kambon chu ya kan ka perthai banyak ka ba ublei ulabu nam ta jungi hatung hila nge nadu nang ni na perthai ni sedang ban em yang kata ka jing em ka ba habaneng ni perkhat brai em ya ki bahlor ki badai jong ka beneng nang perkhat brai ni ka jido ni enjoy ba ni ka do pai uji Jesus wan sha kita ki ba kimi hir kari bandang ka jing tram hir
hang ni kitin jong blai ka ba ap khmi hir hir ya jing wan jong ka ba da trang sha 1 o'clock atran kadang ka jing roi ka ba man shang ni dang red jing roi ka jing sang off 1 o'clock atran ni yai ap sngi ba me jing 1 min pau jong me halaka sngi ni trang em ka jing wan tra ni trang em ba ni kan du no bo Jesus Christ ni trang em bagi ni syam kita ingin yet elding en pentamai bagi pen shisha ko bo Jesus Christ waktu tenju lar pidan cian yang ka jingat ka shisha Jesus Christ tu ingin yat am syuk kum kiri pertai ringin kan atka ingin yet ya ka ei ka bo kaman jong blai na ka benta ka buram jong blai ya ro yo trai